Ka dorbar Shnong Saiden Haribhoi District lengba jong kinong ilam Shnong menta kesengi kila shimya karai ban Pynbna sendon lengba kane khubor ba Shah Shuh Iaki Briew ki Nabar ban wan Rung hapok Shnong Saiden bat kum juru Iaki Briew Shnong ban lech sekiwe ki jaka lada omdon ki kam ki ba kirki bat ki badon kam ya kane lale na banta ban yada na kajingya bit bat kajingpur jong kajingpang COVID-19 hapok Shnong urang ba Shnong ula ongru ba on penlait Iaki Briew ki balej don kam kirki habapang habastom bat kiwi de ki kam ki badon kam kumba kalong menta ha Shnong Saiden ki don hadu henreungut ki bayo ya kene ke jingpang COVID-19 bat ki balai syong penkerpang ya lade arngut ki syong penkerpang ha community hall laingut ki syong penkerpang ha yeng lajong bat weipan udon hapo ka corona care center ha Shlong na kaliang jong rang ba Shnong jong ka Shnong Saiden uba successful lengdo ulaong ba kedor bar Shnong kala shim ya kene garai kalong hadin ba kajingrung jingmi jong ki Briew ki Nabar hapo ka Shnong Saiden ki babunhi ki lej banle ki kam sngoba sha yosir kum ka bam khana ka lej khwai bat ki we ki kam ki ba om dadon kam than hadu kata ulaong ru ba ban yada na kene ka jingpur jong kene ka jingpang COVID-19 ula kentu ya baro ba kinai ya ka jing trelang bat ka jing kersan khnang ba ka Shnong ka thau kan don hapdeng ka jing singany bat kari baro ka wei kan yo biang ya ki imlang salang ka pesingany ha keju kapor ula kenturu ya kiwe de ki Shnong bakin long ki basumar bahai lade badru ban husiar na kajingya kendu bat ki Briew ki Nabar namar omla bantip ha kano kapor ka ba kane ka jingpang ka Rung hapo ka men Briew ha kane kesengi laidon langru kiwe ki nongkit kam ki bakentup ya uba S Kharlukhi ubadiu secretary Shnong uba rengkat lapang ubadiu legal advisor jong ka dorbar Shnong usamla habamut lengdo ubadiu presiden jong ka seng samla Shnong usamla dajit sengkeli ubadiu secretary jong ka seng samla Shnong to nukong nga sngoban aingu yublay ba udang ri udang sumar ngi bat ilang lang kulong kumne ko ngilong wat aprem jo na klam covid ka kendai kum ko Shnong ha ji shok khat kam na mustam ngila yarai ba ngin kuntu ya kiwepat kilok Kiba na kiwepat Shnong ba ki Shah ba nom Rung imi isu Shah ria Shnong jungi Shah Saiden Nabar ngimla bentip ka ne ka slok ba yat shirusir kadai ka jika ba kilok kisna bu koido ban ya bam khana bat ban ya Shuh ba sibun ki kiwepat de halor bene ngila shime rai ba yamanta sipor ni kuntu mat ni kepat ya ki lok musik Shnong ki ba na kiwepat Shnong ba kin ailam ke ditelam ni ka do Shnong bar ka CCMC ba ginom ya rungsu yamanta sipor ni Shah na ta ban thanglam ba ne kthang jipang no yo ba lat ban sakran ne sakran hapo Shnong ko thau jungi na wa ta ribat ka jala jiro ni petip ni pemnaru ba na benta ki lok no Shnong jing ne ba ki Shuh ban nom wanyalam ki porlok ki ban ru ban mi ko Shnong jingi la ka de bli ka Shuh ne le khoido ne kidu ki kam ki ba mde ki kam ki bulong jinwen ki budon kam Jadi kerpat dikiru ki Shuh ba dalam ba terengkap ni ba kinom yalam ki pro ki na gue ki Shnong nang ba nyilan ajing sapret jo na ki Jepang ba ju ko ni kerpat ro ba la ron kino ki ba emergency kami ak ya kita te nginom la ban lei ki adon ni telefon ke ibu ki get ki ni kebanyakan kangdam kategori ke diusir mereka mereka main trans kebanyakan kang mentah kalong ba kum kedak ba kilok kisutu ba nginum Shah Shuh baru pathar siapa kerja Shnong itu ni kita ada yang jing kepat akhir sepian mengalam kang menemuskan hidon kedengut ki bawan kepat ban penyelap nang ban register nak betar penyok ban injection Tendrai ngila pasang ban le to website ke begitu kilo pha
dari kamlong kalan kamlong bot kamora kajia bakhrauha habre kino kino dia na Saiden bagini open register na benda benda addiction dia habre bukan yang so benong ba ngakutu banyak suka jelah bahkan berkat dak muepan bencenya ke sistem yang proses dak muepan kenang ba kenebu jinga yaki nutritional di kamtam kiba don sikundam kiba baru kamu buat phone kimnang karena dua kambiang nang ta kiba bun ki jinga ke bagi kendo dia dak kimio bon register online kinum na ban injection dia kebu kejadian bahrau iki no Shnong jungi hak district jungi ibu nak koi kesuruh nang buat akan jelahi ibu dah sedang kedong tak ibu kejadian dengan kedua sukar bah lalu long kepala bah kadai ban kelano kena hukum kena proses kerkom aidau injection kenang bah kena bu jungi kena Shnong jungi buat ekipat Shnong bonio ya ketika covid kenai buat kesuruh nang bah kasokar kumulong hadu mentah kapuntur kam yang ikira Shnong gino lo Shnong bara bagi terdekat bat keneka kelam covid kenai tega sumla jimut ba kala bahasibun ya kasokar bakal betah ikira Shnong bara rengkat bagi Shah bakin lum jingkain kat nungut kibana injection nak Shnong jupi bang distar ke Shah ikira Shnong ngin pentip sahel berteman bat head man keselek kabel kam